Khyllem na Khyllem jong unong san Hima. Ka Erïong ringkat uslap ubajur hakamiat jong ka arpundu dari uyayong arja arpusan. Kalarat Naphang ki Ïing ki Sem ki Dieng ki Sit ki Jingthong Jingtap bat ki Narpos ha Southwest Khasels District bat hakati ki Jingja la antat kumbalai poteli ki long Ïing kentup ki Ïing siar ki dukan bat ki skul ki bahap hapo ka Ranikor Civil Subdivision ki la sya penjulor. Kat kum ketelong kubor belai alum laya thu bagi long Ïing ki belakam julor kadai hakashnong ken soasan ka Ïing jong akong hostiful thongni kabala sya aliat ketenum Ïing bat sya ban ha udiang ba bat ka Ïing jong uba ben harvesta lingkhoi na dom sok khai ki bom long shu ban shong brio shu la yo ajing tep ru ba hakashnong nong kedat nong na ki don kumba shipoteli ki bala sya kta bukso ara shipoteli kenyong santeli bat ka wei ka Ïing school bat ki don arteli ki Ïing siar bat ka wei ka dukan hakashnong arpusan mer ki la sya penjulor ki bedai trai da uba brabes walang ki tolong kubor ki yathu ba om tang ki Ïing ki Sem ki marep maryang ru ki la sya kta kum ki kwai bat ki dieng so bat bunteli ki Narpos ki la Khyllem hakati ka Jingja henrei le yathu ba kamshem la don kunu jingmen saw ni Jingja bas ngusi hakati ka Jingja kala don ru ka Jingtwa khando ha ka surok aluk waring bat ka jingpen khot ya ka surok menta kala ya chakman